Kajinglap kawai kalong kami yagi symboh dawai urea nongkhaïi ubala thiet na nyomer kala podloi ki bor bahalor katanat badai pet yaka khoj kasuba ki bar bam ban kurup no yo tiu khaw bad yamenta kidang ap yaka kaipot kakong DBS Mukim Assistant Commissioner Food and Safety kala ong balada lap bau tiu khaw ude ubala donjing khleh bad ki weipat ki bamdei bandon ki nongkhaïi yo tiu jat khaw kin ngat haki kendon jing pynshitom kalau ong baka kai pot kan wan hapo ka khat sauski bar hadian kata ansala ban pet banya yaki sin jam sakmat kumman chukdo baka long yeng kala shet yo tiu khaw la bun sngi bat kala panlong ya ka kmi ki khun lem ukpa ban yo jing pang kpo kum ka jing pen hiar dependable air ka kong Mary Mauri ka kmi jong te ka long yeng kala yathu bakala besaru yaki air daw tiu khaw bar hadu nyot lis air kila yap kala lej ni menin jan met ni wot ni lai lej ban asase kani ka jingjia tingi syam pakai dega ba shah ka tu ka halor jong ka complain te ka baar ka long ha bang hilapet ki tu ki khaw ki ti kong ilapen i ka ba ka don kum ka tamo ba i ong ka urea ti na ka liang jungi ngi la ya shim ka sample menin ti ngi la ya ngi la pha ka sha laboratory te kani pa de ka surveillance sample ka bang shim ngin pha ka sha la ban test ban pentikna ha tu ka de ka ngimla ban ong baga de ke ru na kalian jungi te henry ke Shillong Mail ka ba kamdei ka benta ka ba ude bandon ha ukha tingin ap ya ka test report ta hadian nang tu pede menin namar ba kalamien te kaji kadukan itu ikong isim nang ni na po nyomer ti ikhlam la ban let pen iang ya kadukan ti ngene men step pede ngala pha no ye officer jonga food safety officer ba in let ban continue ya katuka assessment ka bang ile halor jong kan ka jing jiamo te ila let menne ila le ek badon kam te ki yu tu khaw tat hadu ba ngin dala yo shwai ka la report ngi la sis no shwai kini yo kini ki khaw te ngi la de pha kini ka sample shalam te ngala request ki ba kin pen kloi bhaya ka report nang bangin yo ban le ek ka ba don kam te nang ta shu ngi la shimru ya ka jingkli bana e utu khaw 1 poisate tingi la itu iba ila ya thu hi te nang ta pade ya ka detail report tingan sala ban yo na itu officer jonga nda ba ila one page office ting sala ban share pade ya ka hadian ten rei nakaliang jong ka department ngin continue ban wat ya ka namar bele na kala don ha kawai ka kawai na ke district ya ka bangan num disclose meta ha kawai na ke district ru ki baha pa po ka jurisdiction jonga kila la detect ya uni uju o khaw ditto ti nakabenta ban like ya kanu ka jing e ba ka jing ma tingala instruct food safety officer jonga ban sis no shwa temporarily uni khaw tat hadu bangin da yo ya report tela da kabit kapiang ga report kam don ni kam don kanu ko proof baka don ga jing mangin sa palat nyo tela da ka don pade kum kata te namar kamlong ban bam ngin sa assess kat kum ka report la report tingin sa page pade ayu ka ban le adin halor jong ka ni te ngala kali menin de ngala kali ne itu ikong te bat kia don rut hi yeng jungi te ngala kali ti ong ho yong ba kadon kum kani ka jing jia ha ka ba ki tu baro shi family ki bapli la ya shitom khamtam ki khon te nang ta pade kisiar ru kini kisiar khon ki la ya yap nyutli nang tai ong ba kisiar ki behe pade ki la ya penhiar ti ngong yupi ba baro ka ek bangin sale kan long be ha ka la report nda bang ilayo ya tu ka report na po la ngin sala ban shim action kat kum ka be de la da kadon kum kani ka jing ma ka bakraw kumut lada lap hi ba ka long kumta kat kum ka test jongi bangi phasha la definitely kumut ka action kan bu piki kat kum ka provision jong ka food safety and standards act ki yo por khat saus ngi ban kin ayengi ya ka report tien rei on priority basis ngala request ki bakin sngobha ban yarap ingi ban penkloy ya ka report kat kumba ka lada long ka bala